ktien ka jong U Blei kaba ngin kren shaphang U Blei lem bad ngi. U Paul u ong kumne ïa kine kiba ngeit ha Rom, lynnong kaba 8, dkhot kaba 31. Lada U Blei u don na ka liang jong ngi, uei uban ïaleh ïa ngi? Amen. To ngi dang ban ngang na ka por. Lada U Blei uba nga shakri u don na ka liang jong nga, uei uban ïaleh ïa ka jingim ka jong nga? Ko ki khun ka jong U Blei, lada U Blei u don na ka liang jong ngi, uei uban nang ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi? Ym don. Em, ym don. Ym lah. Namar ba U Blei jong ka bneng bad ka khyndew u don bad ngi. Haleluya. U Paul u ong ïa kine kiba ngeit ha nong Rom, lada U Blei u don na ka liang jong phi, uei uban ïaleh ïa ka jingim ka jong phi? Ym don uwei ruh uba lah ban ïeng pyrshah ha kaba U Blei u don. Ym don ka tiar kaba thaw pyrshah ïa ki khun jong U Blei lada U Blei u don. Namar ba U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba lah. Amen. U dei U Blei uba lah. Ko ki khun ki jong U Blei, ngan leit speed na ka ktien ka jong U Blei, namar nga ngeit ba U Blei un leh ei ei, da phi ngeit ïa ka ktien kaba nga kren ha kane ka por. U Blei uba lah bad U Blei uba don bad ngi. Nga shakri U Blei bad nga kren ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Haleluya. Ngam ju miss kawei ka sngi kaba nga kren ïa ka ktien jong U Blei. Mar kaba nga ju shim ïa u microphone, nga ju sngew ïa ka presence ka jong U Blei. Nga ju sngew kaba U Blei u ju ai ktien. Haleluya. Kam dei ka jingnang, kam dei ka jingtip jong nga, hynrei dei U Blei uba kren. Namar ba nga ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba U Blei u lah ban leh palat ban da ki briew ki mutdur bad ki leh. Baibl ka ong lada U Blei u don na ka liang jong ngi, uei uban ïaleh ïa ngi? Ym don kawei ruh ban ïaleh ïa ka jingim jong ngi. Ngan sa duwai ïa kane ka janmiet. Ym da ka bor ka jong nga u briew, hynrei nga duwai da ka kyrteng ka jong U Trai. U Blei un leh ïa kane ka janmiet. Kaba nyngkong ngin ïa phai. Lada U Blei u don na ka liang ka jong ngi, ko ki khun jong U Blei, ym don mynsniew kan ban bam duh ïa ka jingim ka jong ngi. Ym don mynsniew, ym don khlam ka ban bam, ka ban pynïap ïa ka jingim ka jong ngi. Namar kaba U Blei u don bad ngi. Ka ktien ka jong U Trai ka kren na ka Exodus, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 10 haduh kaba 14. To ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Exodus ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 10 haduh kaba 14, ka kren bad ka ong kumne. Ngan pule dkhot ba 9. Bad u la ong, ha la ki briew, ha khmih ki briew jong ki khun Israel ki la kham bun bad kham don bor ruh ban ïa ngi. Ïa ngin ïa kham ïaleh sien bad ki, ba ïoh kin ïaroi, bad ha kaba kin ïa mih ka thma, bad kan mih ka thma, kan jia ba kin ïa shah bad ki nongshun ïa ngi, bad ki ïaleh ïa ngi, te kumta kin leit mih noh na kane ka ri. Namar kata ki la thung ïa ki sordar halor jong ki ban pynshitom ïa ki da ki jingkit jong ki. Te ki la ïatei ki nongbah ki jingkynshew ïa u Pharaoh, u Pharaoh Pithom bad u Ramase keiñ. Te katba ki la nang pynshitom ïa ki, kata ki la nang ïaroi pynban bad ki la pynjynjar ïa ki namar ki khun Israel. Te ki Egypt ki la ïa pyntrei ïa ki khun Israel da kaba jure. Amen. Balei ba nga kwah ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei? Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban ïalam ïa phi ïa kane ka janmiet, ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ki khun Israel, phi tip baroh ba kine ki mraw jong ki khun Israel, jong ki nong Egypt. Amen. La ring mraw ki ha kano ka por, ha kaba u Jacob, ha ka por kaba u Joseph ba long governor jong ka Egypt. U Jacob bad ki khun Israel ki la leit hiar sha ri Egypt. Ong ka Baibl hadien bun snem. Hadien bun snem mynda la ïap noh kine kiba kham ha khmat ki syiem, kim ithuh shuh ïa ki khun Israel. Bad ki la pynshitom ïa ki khun Israel. Ki la pynshitom ïa ki khun Israel, ong ka Baibl. Ka Baibl ka ïathuh ba kine ki khun Israel ha kaba ki dang long kum ki mraw, ba la pynshitom ïa ki, la lehbeiñ ïa ki, la torture ïa ka jingim ïa ki. Katba nang torture, katba nang lehbeiñ ïa ki khun Israel, ki khun Israel ki nang roi. To ong ïa ma nga, ki nang roi. Ka jingroi ka wan lada phi pynrit. Haleluia. Amen. Katba nang lehbeiñ, katba nang pynshitom beiñ, ki khun Israel ki nang roi. Ong ka Baibl, kine ki nong Egypt ki ïohi ïa ki khun Israel. Ha kaba ki ïohi ïa ki khun Israel ki la nang roi, ki la nang bun briew. Ki ong, ngi sheptieng ïa ki, ïoh lashai ki kham bun paid ban ïa ngi. Amen. Ka dei ka jingïathuhlypa. Haleluia. Haba ngi shakri ïa U Blei, ha kaba ngi don ha kano kano ka jaka, lada U Blei u don ryngkat, wat hapdeng jong ka jingshah lehbeiñ, ki roi. Amen. Namar balei? Ba U Blei u don bad ki. Te nga ong, Jisu, me don bad nga. Ki khun Israel ki shah lehbeiñ, ki shah pynshitom beiñ, hynrei U Blei u don bad ki. Katba nang lehbeiñ ïa ki, ka jingleh jong ki ba kin nang ïap, kin nang duna, kin nang tlot, hynrei kin nang khlaiñ, kin nang khlaiñ. Amen. Ka plan ka jong ki nong Egypt ka long kumba pynheh ksah ïa ki. Haleluia. Namar balei? Ki ong, ngin pynshitom ïa ki, ngin da ai ka jingtrei kaba khiah, kaba khiah, pynrah ki mawieit, pynrah ki maw. Ka long kumba pyn-exercise ïa ki. Haleluia. Ki nang mut ban pynjynjar ïa ki, pynïap ïa ki, pynjynjar ba kin nang raikhoh, kin nang raikhoh. Briew ba trei u dei uba khlaiñ. Haleluia. Ngi ju tip ïa kane. Da i heh pew pew kumne, kumba phi i sngaid i plung ïa nga ruh, dang kham lah uto uba trei uba khlieh, uba kham raikhoh shibun ïa nga ban ïatrei. Amen. Ïa khun kti nga dang kwap, Trai. Kine ki nong Egypt ruh ki mut ban destroy, ban pynjot ïa ki, ban pynraikhoh ïa ki, ban pynïap ïa ki. Hynrei kim tip ba ki Israel ki shakri ïa U Blei ba im. Bad ha kaba U Blei u don, ka jingpyrshang jong ki nongshun kan ym myntoi. Katba ki nang torture ïa ki, ki nang khlaiñ. To ïa ba nga, ngi nang khlaiñ. Amen. Ha ka jinglong mynsiem ruh, katba ki briew ki nang kren, phi nang ïoh jingpynshlei. Katba ki briew ki nang beiñ ïa phi, ki nang kren beiñ ïa phi, phi nang riewspah ha kaba kynja mynsiem bad ha ka doh ruh. U bymman te u shu jaw dud hi naduh sdang jong ka jingbishni ka jong u haduh mynta, u shu jaw dud hi ïa ki briew jong U Blei. Soitan u ïohi ka khet jong U Blei, u ong ba ngan, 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 U Blei u la shop noh ïa u. Lucifer ba ong. Te ka daw kiba don ha ka liang jong Lucifer ki shu i jaw dud. Phi nang mut ban pynshitom ïa ki, hynrei ki nang khlaiñ, ki nang roi, ki nang bun, ki nang heh ksah. Haleluia. Kine ki nong Egypt, ong ba ki dei ki shipai, hynrei ki khun Israel ki dei tang ki mraw, hynrei kin ym lah ban ïaleh ïa ki. Amen. Namar kaba U Blei u don, ki nang roi, ki nang roi, ki nang bun, ki nang bun. Ka mih sa ka hukum jong u Pharaoh ban leh kumno, ban pynïap noh ïa ki khun shynrang baroh. Ka mih kane ka hukum, baroh ki khun shynrang dei ban pynïap beit baroh. U Pharaoh u ai hukum. La ki leh kumta ruh, ki nang mut ban pynïap, ki nang kharoi, kharoi, namar ba U Blei u don ban pynroi. Haleluia. Lada ngi shakri ïa U Blei uba khraw, ki da ong, wow, kita ki nang bun nang bun duh, ki nang roi nang roi duh, ki nang stad nang stad duh. Haleluya. Haduh ba u Soitan un da rem khoit, namar u dei uba la rem lypa. Amen. U dei uba la rem lypa. Te ka daw u pynkhih ïa ki briew ban kren ban lushah. Hynrei ko kiba ïeit ka jong U Blei, da phi tip ba U Blei u don bad ngi, wat hapdeng ka mynsniew, hapdeng ki jingshah lehbeiñ, phin roi. Ong nga roi. Ong da kaba jam da ka jingngeit, nga nang roi. Don uwei u briew u wan ïathuh bitar, ym dei ban ïathuh ha nga, bishni palat. Katu pleng, katba nang ïoh, ki nang bun nang bun man, ki nang roi nang roi man. Ha ka jingshisha u mut ban kren jot, hynrei u nang ïathuh lypa pynban. Haleluya. Ki nang roi nang roi man, ki nang bun nang bun man. Amen. U Blei jong ngi u dei U Blei ba khraw ïa ka shyntur jong ki bymman. Ha ka jaka jong ka jingtim, ong ka Baibl, Deuteronomy lynnong ba 5 dkhot, lynnong 23 dkhot kaba 23 kaba ong, ha ka jaka ka shyntur jong ka jingtim u buh pynban ki jingkyrkhu. Amen. Ki ong, hynrei U Blei u pynphai ïa ka shyntur ban kyrkhu ïa ki khun ka jong U Blei. Lada U Blei u la leh ïa u Balaam, Balaam mut ban leit tim ïa ki khun Israel. Ynda poi ha lynti U Blei u pynkylla ïa ka jingmut bad ïa ka shyntur jong u. U mut ban tim, u ong ba, ha jaka ba ong ba, to phin da ïap duh, phin nang tlot, phin nang duh bor. U ong ban, a ki khun Israel, kat ki shyiap ka rud duriaw, ka jingkhraw, ka jingbun, bad ka da long kumta. Haleluya. Namar kaba U Blei u don bad ki Israel. Haleluya. Lada U Blei u don, uei u ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ngi? Phin ym lah. Te ka daw nai kren beiñ. Haleluya. Amen. Phin ym lah. Ka Baibl ka ong kumno? Lada phi ïeng ïaleh ïa ki briew jong U Blei, phi klet ba phi ïakynjat pyrshah ïa U Blei. Amen. U Saul u nang mut ïa kine ki Khristan ba don ha Damaskos, ngan da leit, ngan da khum, ngan da pynïap ïa ki. Hynrei u klet bapli, u ïakynjat pyrshah bad U Jisu. U Jisu u ong ïa u Paul, a ka long kaba eh ïa me ban kynjat pyrshah ïa u diengtyndung jong U Blei. U khraw, haleluya. U dang shu mut, um pat poi jaka, U Blei u la da pynkylla ïa u. Amen. Tang ka daw lada U Blei u don, ym don ksuid ka ban ïeng pyrshah. Ym don kawei ruh ka ban ïeng pyrshah. Kine ki Khristan ha Damaskos ruh, namar ba ki mane ïa U Blei ba im. Ka jingmane ïa U Blei kam dei ka jingbun briew, ka jingkhyndiat briew. Ka dei ka jingdon ka jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, da U Blei u don bad phi, da phi don marwei ruh, phi sngew kumba da ki phew hajar ngut. Hynrei lada U Blei um don, da phi don hapdeng ki lak ngut, phi sngew kumba phi don ha ri khlaw marwei. Te ka daw ki khun Israel kin ym sheptieng. Katba ki nang plan ban pynshitom ïa ki, ki nang roi, ki nang roi, ki nang roi. Katba nang pynïap, pynïap ïa uwei, kha synrap ar ngut. Haleluya. Amen. Uta U Blei ba ngi shakri, nga kren da ka jingshlur bad da ka jingngeit, namar nga ïohi da la ïong ki khmat ïa ka burom ka jong U Blei. Shu ïeit da ka jingrwai mynne ngin ïa shad biang shibit. Nga ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Te shakri jong U Blei, compose ne ka jingrwai ka da don jingmut shisha ïa kiba shem ïa kane ka lynti ka jong U Blei. Amen. Kam lei lei, ngi don bad U Blei. Amen. Haba ngi don bad U Blei, kam lei lei. Da phi bam ïa kine ki jingbam la pynkhreh u syiem jong ka ri Egypt, Pharaoh. Kine ki jingbam jong ka the punishment food, phi bam ïa kine ki jingbam jong ka jingshah pynshitom. Hynrei ka tei kyrpang ïa phi. Haleluya. Ki nang mut ai te ka jingbam kaba tlot, kaba tlot, kaba la kyntait ba kin nang rai khoh. Hynrei haba U Blei u don, kata ka jingbam ka long pure vitamin. Amen. Ka da tei ïa ki, ki nang sngaid, ki nang plung, ki nang khlaiñ. Amen. Pynban kine ki jong u Pharaoh, katba ki nang exercise, katba ki nang train, ki nang lose ïa ka power, ki nang duh ïa ka bor. Namar kaba U Blei u minus nangne, ap hangtai. Haleluya. Namar ngi shakri ïa U Blei uba lah. Amen. U Blei jong ngi u dei U Blei uba lah bad U Blei uba khraw. Kaba ar, ha kaba ngi shakri ïa U Blei bad ha kaba ngi tip ba U Blei u don bad ngi, ym don Goliath ban ïeng pyrshah ïa ngi. Amen. Kam pher phi dei u khynnah rangbah, phi dei uno uno ruh, kam pher lada ngi shakri shisha ïa U Blei. Ka jingïalap kaba nyngkong ka jong nga, nga dang kynmaw duh haduh mynta. Nga dang ïaryngkat bad ka miej kaba kat katai. Nga ïeng hangta katne Trai, nga ïalap ïa U Jisu, nga kynmaw ka khubor kaba nyngkong ka long, na u dieng phi ithuh ïa ki soh. O, na u soh phi ithuh ïa u dieng. Nga kynmaw te saw khyllem hangta ïa Markasa. Nga ïalap ïa ka dei ka ktien jong U Blei. Ha ka dei ka miet kaba nga nang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, nga tharai ki peit isynei ïa nga ne ki ktah ruh ngam sngewthuh. Hynrei nga sngewthuh ba U Blei u trei. Hadien ngam pat nang khot kylla bamut. Nga shong tang ngin ïa duwai lang. Ka jingïaseng kaba sdang 6 baje ka kut sa 11 baje mynmiet. Amen. Nga kynmaw duh ïa ka dei ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ko kiba ïeit ka jong U Blei, lada ngi trei shisha, ngi shakri shisha ïa U Blei, da ka dohnud baroh, ym don khynnah, ym don tymmen. Da phi tymmen, da phi rangbah, da phi stad, da phim leh pat ïa ka mon jong U Blei, leh noh ei. U Blei um ju ïashang lang bad ki riew arsap. Haleluya. Dei na kane ka daw ka Baibl ka ong ïa phi kane ka janmiet kaba ar. Lada U Blei u don bad ngi, ym don Goliath. Haleluya. Phi tip uei u Goliath? U Goliath u champion jong no? Jong no? Jong ki Philistine, ka ktien ka jong U Trai. U dei u champion jong ki baroh, ki salute ïa u, baroh ki burom ïa u. Namar balei? U dei uba la train. Ym nud ban challenge ïa u. Kumba nga ong ma nga ïa phi mynne, 10 ngut ki kynthei. Te kumta u Goliath ruh, 10 ngut ki rangbah, tang dang kawei ka kti. Mar u dei u champion jong ki. Ka Baibl kaba da peit ïa ka ktien ka jong U Trai, Samuel kaba nyngkong, lynnong ba 17, dkhot kaba 33, dkhot kaba 37. Ngam don por ban ngin leit ban pule. Ngin shu leit ban ïa ka ktien jong U Blei, phi da kwah ban pule sa pule. Ha kane ka por une u champion u Goliath u la ïeng pyrshah ïa ki khun Israel bad u la kyrhuh kum u sing. Haba kren u Goliath ka long echo. Mano, wo, wo, wo. Ka jinghiah ka sur ka jong u Goliath. Haba kren u Goliath, ki khun Israel ki la rit kat u khnai ha khmat ka miu. Namar sngewshyrkhei ïa kane ka sur ba u sawa. Mar shiliang, kumno ne u lum bad nangtai u lum, bad ka jaka ban ïaleh thma ka dei hangtai ïathem. Ki khun Israel kim nud ban mih na kata ka dara ka jong ki. Namar u la kyrhuh palat u Goliath. Jied ma phi, ong Goliath, uwei na pdeng jong phi. Phah tang uwei. Ngin ïa mih, da phi jop ïa nga phi la jop lut ïa ki Philistia, ong Goliath. La kop. U Saul u la shu jied, peit ïa uwei ruh em. Peit ïa uwei ruh em. Peit ïa uwei ruh em. Peit ïa lade ruh em. Ym don uwei ruh na ki Israel uban ïeng ha khmat jong Goliath. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ka dei ka plan Blei. Ba U Blei u ïoh ban pyndon burom da u khynnah. Haleluya. Ka dei ka por ban leit on jasngi. David u khynnah samla u mareh na ïing na ka kti jong u Jesse. Ka jingap ki langbrot jong u Jesse u kpa jong u, u mareh sha ka dei ka thma. Barabor ki khynnah ki ju sngewtynnat. Da ïa dur masi lane ïa leh ka ïa leh kai. Ka jingsngewtynnat ban leit peit kai. Hur, hur. Nga sngew kaba u David u mut ha kata ka rukom. Hynrei U Blei u don da ka jingplan. Amen. Mareh u rah kata ka jingshong ban leit on ïa ki hynmen jong u. Namar ki don ïa ka thma. Ynda u poi u David u ïohsngew ïa ka jingkyrhuh jong u Goliath. U David ha ka dohnud. Khui, khui. Ko kiba ïeit jong U Blei. Da phi thrang shisha ban shakri ïa U Blei. Da don ba kren beiñ ïano ïano ki briew jong U Blei. Ka dohnud jong phi khui. Dei ne em? Da ym dei wat ïa kiba ha ïing ba sem jong phi ruh. Ïa kino kino ki briew jong U Blei kiba shakri shisha ïa U Blei. Da don ba kren beiñ, pynshitom beiñ. Phi khui ka dohnud. Dei ne em? Phi sngew kaba kren ïa phi hi. U David u ïohsngew ïa ka jingkyrhuh jong u Goliath, wat dait bniat marwei marwei. Hynrei um don ba peit ïa u. Namar balei? U dei u khynnah. Amen. Hynrei u khynnah u sngewthuh ba U Blei u don. Haleluia. Une u khynnah u sngewthuh ba U Blei u don bad u. U Saul u nang select mano. U la pynbang ïa ka por u Saul. Mano u ban leit ban ïaleh thma bad u Goliath, bad la uta lada u jop ïa u Goliath un ïoh ïa ka khun jong nga. Bad un sa long u syiem uba ar. U la pynbang une u Saul. Hynrei khlem tip ba dei shisha, U Blei u la dep mut na bymjukut ba u David dei ban long. Haleluia. La wad sawdong ym lap em. Mano ban leit pyrshah ïa u Goliath? Rah kti. Em. Baroh ki la shu ïanguh lut ki shipai. Sheptieng ïa u Goliath, tai u la byrngem, u la kyrhuh hangtai. U David hadien ka jingsngap jar baroh. Nga. Tang khynnah. Nga hangne, nga hangne, nga tai. Ni, kine ki hynmen jong u David. Saul. Khynnah jong chit. Pat ïing, ap te ki balang re. Wat. Klo. Te ka sniang, te ka, pat. U David u khlem leit namar ka pluh ka dohnud. Lada ki shah dmok, shah sneng ïa ki hynmen, hynrei u sngewthuh ba U Blei un leh ei ei kine ki sngi. La byrngem ïa u David ba dei ban leit ïing. Nga sngew kiba la khyndiat shatai. Hynrei u David u mih beit u ong, Kynrad, dei ma nga se, leit ma nga. Leit ma nga. U Saul ha kane ka por um pynsngap namar u khynnah. Hynrei nga ainguh ïa U Blei. Nga sngewmut ba ha kane ka por ha u Saul ka wan ka rhema. Ka wan ka jingsngewthuh da ka ktien ka jong U Blei. Shisha? Hait. Men leh kumno? Ngan khrai khlieh. Amen. Ïohi ka jingshlur jong une u khynnah. Amen. Ïohi ka jingshlur jong une u khynnah, ong ka Baibl. Men leit. U David u khlem ong, men leh kumno, men leh kumno. To ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewskuiñ palat ïa une u briew jong U Blei uba don ïa ka jingshlur. U khlem batai bun ktien ïa une u Saul, hynrei u ong ïa ka ktien. Dkhot ba 33. Te u Saul u la ong ha u David, mem lah ban mih pyrshah ïa une u Philistia ban ïaleh bad u. Namar me, me dang samla. U te u la long u riewïapom la men dang khynnah. Te u David u la ong ha u Saul. Tang da ma nga. U David u la ong ha u Saul. Peit u ong kumne. U shakri jong me u la sumar ïa ki langbrot u kpa jong u. Te ki la mih ki seng bad ka dngiem, bad ki la ïakynrup ïa u khun langbrot na ka kynhun. Te nga la bud nadien jong u, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pyllait ïa u na ka shyntur jong u. Te haba u la ïeng pyrshah ïa nga, nga la kem na u ñiuh tmoh bad nga la shoh ïa u bad nga la pynïap noh ïa u. Kumta u shakri jong me u la pynïap ïa uta u seng bad ïa ka dngiem. Te une u Philistia uba khlem ot sher un long uwei na kita. Haleluia. Namar ba u la beiñ ïa ki paid ïapom jong U Blei ba im. Haleluya. Ka dei ka ktien ka dei beit na U Blei kaba wan ka shyntur ka jong u David. Amen. Men leh aïu, ong u Saul ïa u David. Mem lah, bad me dang khynnah, mem pat ïoh jingtrei ne no no. Hynrei u khlem tip ba une u la trei bad ka jingim bad u sing. Haleluya. Ko kiba ïeit ka jong U Blei, ko ki khun samla ka jong U Blei. Da phi long samla ma khynnah, ki don ki jingim, ki don ki sing kiba kyrhuh ïa phi. Dei ne em? Phi shah jop ne kumno? Krat jong ngi de. Oh, wat ïap sha tu wei blang. David u khlem leh kumta. Ong u kem ñiad wei na u khun blang. Nga bud nadien. Tong ïa nga bud nadien. Haleluya. Ha kaba nga pule ïa ka ktien jong U Blei nga ïohi ïa ka jingpluh, ïa ka jingshlur ka jong u David, u bud nadien jong ka jingim bad u sing. U khlem leit ban ïathuh ïa u kpa. Pa, la jah kawei ka blang. Hynrei u bud nadien jong u sing. Haleluya. Bad mar ba u lap u ong nga shoh ïa u. Haba u shoh u pyllait ïa u khun blang. U ïeng ïaleh ïa u David, u David u ong nga kem ñiad na u tmoh. Haleluya. Sngew dait shisha. U kem ñiad na u tmoh, bad u ong nga shoh ïa u, bad nga pynïap ïa u. Ko ki khun jong U Blei, ki don ki sing, ki don ki jingim. Ha ka jinglong samla, phi shah pynshoh. U David u ong nga pynïap. Haleluya. Um pynlait im. Ko ki khun jong U Blei, kren ïa phi kane da ka jingngeit ka kyrteng jong U Jisu Khrist. To phi long David, sleit pynïap, kum ong ktien Maram. Sleit beit. Pynïap ïa ki jingim ki sing kiba wan kyrhuh pyrshah ïa phi. David u ïathuh ïa kane ka ktien ha u Saul. Katba u nang ïathuh, u Mynsiem Bakhuid u trei ha u Saul. Une, une, une. U David u ong, kumba U Blei ba nga shakri, uba ju don ryngkat bad nga, u la pyllait ïa nga na ka kti ka jingim bad u sing. Une u Philistia u dei uwei. U long kum u sing bad ka jingim. Amen. Amen. Ni phi ong, uf. Hi, ka jingim. Ka don kawei ka jingrwai, me ïa rwai me. Ha ka pyrthei dap jingeh bad jingïaleh. Ban im riewblei shisha te ka long ba eh. Ani ngoi ngoi tong tong tong. Ïa rwai bha ka dei ka jingrwai. Hadien ba nga la kylla ba mut, kam eh ïa u bangeit. Ani leit rwai kine te ni subang leit rwai. Tang tang tang. Long ba eh. Sia rwai choir. Kam eh ïa u bangeit. Ïa u bym ngeit ka eh. Ïa uba pyrkhat na ka khlieh ka eh. Hynrei uba shem na ka dohnud ym don jingeh. Haba U Blei u don. Amen. U David u ïeng nangne. Saul. Ong u la pynkup ïa ki jaiñ, ïa ki sopti kum shipai, la pynteh pan poh ïa u, la pynphong, la pynthep ka stieh ka wait. Ha kane ka, ha ka met ka jong u la pynphong ka tupia, la pynphong ki but ïa u David. U David sdang, oh, sdang exercise. I Kynrad ngi swit kine. Swit kine. Amen. Namar u bym ju trei ban phong ïa ki jingphong shipai. Sngewkhuh, sngewwit. Ni Kynrad ban kumne sha ba ngan jop ka shah ïap man. Ong u David, te kumno ngam donkam ïa kane ka jingphong pyrthei. Haleluya. Ngan leit kumba U Blei u la phah ïa nga. Men leit kumno tang da ka pla jri. Haleluya. Ki nang mut ïa peit ïa u David nai, shi bit te kine jong u hynmen jong u David lei ki leit shu ïa bat ki para shipai. Bat bat ong, mlang mlang mlang, phah shna. Mlang mlang la shu mut ban leit tan re. Ki leit shu bat hem lei lei. Kine ai da bit shu tep suk ïa me shibit. Da dei bym don phone ka mynta. Hei, nang pynkhreh ka synduk, nang pynot, nang ïathuh lypa, David u la ïap ha ka sngi. Kine ki hynmen jong u keiñ. U David u khlem artatien, u khlem pynsngap ïa kane ka sur jong ki hynmen. Namar u sngewthuh ka dei ka sur doh. Kam dei ka sur na U Blei. Ko ki khun jong U Blei, ngam dei ba nga beiñ, ngam dei ba nga pynrem. La phi dei hynmen ha ka doh, hynrei ha kaba kynja mynsiem phi dang dei para shibun. Haleluia. Dei na kane ka daw u David u sngew ïa ka ktien jong U Blei, hynrei kine ki hynmen ki sngew ïa ka ktien na u briew. Da shakri Blei bad da peit ïa ka jingpeit briew phin ym poi hei hei ruh. Ïohi tang ki jingeh suda. Wow, kato, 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 kato. Ban ïa shakri Blei, kato, kato, kato. Teng teng, oh. Oh, ka kata ki khlieh. Hynrei aiti ha uta uba khot ïa phi. Amen. Da phi shu leh hi na khlieh. Nga dang ïakynduh bad uta uwei u paralok mynne u ong ïa nga. Don ba ong hana. Ni leit bad tur ym juh, leit bad tur ym juh. Ïa shu long pastor noh da lade. U ïathuh ïa nga kein uta u paralok ba ïeit ïa nga. U kylli nga, dei te pastor ban leh mynta. Sa nga pyrshang. Kwah da mo pyrshang. Ki nang mut ban shakri Blei dei ban shu copy briew. Ban shu sairok jongno jongno. Kito ki leh kumto ïa ngi ruh ngin leh. Bakla ba ïeit jong U Blei. Ban trei kam jong U Blei dei ban sngewthuh ïa ka lynti jong U Blei. Amen. Wat leh leh kulmar, namar ka dei ka kam jong U Blei. Kam dei jong u briew. Don kiba ong pastor nga ruh nga bud noh kum phi ba shlur, nga ong wat bud ïa nga. Ïoh phi bakla phi bud ïa ka jingleh jong nga. Amen. U David u khlem bud ïano ïano. Saul law noh kane u lait u law noh ïa kata ka sopti ka jong u, shim tang da ka pla bad rah tang ka maw ha ka kti bad ka sling ka kti, ka jri. Amen. Teng teng ïa ngi ki khun ka jong U Blei. Phi la thait ne? Teng teng da la pyndeng than ïa kine ki rule ki aiñ ban shakri Blei, ka la lait ba ïeit jong U Blei. Ha jaka phin jop mynsiem phi shah jop kum ong u David. Pynkup. Kum nongïaleh hap ban leh kumto. Hap ban deng, hap ban leh kumta u David u sngewthuh ba kata ka dei ka jingwit. Dei na kane ka daw ngi sa don hangne ruh dei ba ka wit. Ka wit shisha. Phin ïa ïaid rule. Ym lah bud ïa ki dei rule la jump shatai. Ta ka daw ka wit. U David u ong shika ba ngan jop, ngan shah ïap pynban. Law ïa kine. Ko ki ba ïeit jong U Blei, nga kwah ha kane ka janmiet da phi don ha ki rule. Law ïa kita, shakri ïa U Blei da ka jingngeit. Amen. Shakri ïa U Blei da ka jingngeit. Mar ba law nangta ki shu ïa peit. Ai. Peit ruh ym dei ruh. I peit mlung. Khynnah de, leit sha Goliath. Mar ba mih u David. Ne to paidbah shipai ki Israel. Mih bluit u David. Rikhi Goliath. U ong kumno? Ïa me ngan ai ha kaei, u ong? Ha ki sim bneng. Me dei jingbam jong ki sim bneng ha kane ka sngi. Goliath la leit phai noh, mut phai dien noh. Ka mut ba ïaleh kumno u khunlung. Ïaleh kumno u khunlung. Dei? Rangbah u khunlung leh ïa u. Te ka daw la kren beiñ, u mut leit phai noh. Ha ka jingmut jong u Goliath ong ba, khie leit me wei tai. Ïa, pynïap kai tai u khynnah. David ong, ei, kwah ïa me. Haleluia. Nga mon da kiwei ïa me. Amen. Wat ym pat leit, nga donkam ïa me kane ka sngi. Amen. Goliath u phai. U David u khlem sheptieng, u khlem, oh, jrong. Oh, khlem kyndit. Haleluya. Ko ki bangeit jong U Blei, phi shakri ïa U Blei. Da phi ong ba U Blei u don bad phi, wat nym kyndit ïa ki jingïakynduh ïa ki jingim jong phi. Wat nym peit. Baroh ha ka kyrteng U Jisu ki dei ban lem. Namar ngi shakri ïa U Blei uba khraw bor. Wat kyntiew ïa ki jingeh. Lada jin ba u David u peit na kjat da ki ksah jong u Goliath, u la phet ïap. Hynrei u shu ibang beit tang ïa u ryndang. Haleluya. Amen. Khlem peit ïa ka khmat, khlem peit. Nangne. Donkam ïa me tang nangne. Haleluya. Goliath u la pyrshang ban talan shibun, la skill. Kumba uta uba la train pyni, eh? Kum ban mane la skill ban tyndrom. Goliath u la skill, David um don skill ei ei, um don ban exercise tang kawei. Amen. Une u Goliath u la ïeng pyrshah ïa u David. U David u tur beit. Haleluya. Katba u nang ïeng lei biang palat ïa u David. Phi tip. Lada u khih man wit. Haleluya. Namar balei? Ka target jong u dei tang une uwei, ym donkam ar lai. Ju ïa rwai. Wei eh, ar eh, lai eh, ym dei kumta, tang uwei. Ngi phi lap mynta Baibl. Phi lap. Nga la slem mut ong delete noh kata ka jingrwai. Khlem ong David, ka wan shisien ym dei, shisien ym dei. Da leh kumta, shu don bok. Dei ne ym dei? Phi lap kumta Baibl? Ynda dei ba u David shisha kumba ïa rwai ym phi. Wei eh, ar eh, lai eh, saw eh, san. Goliath u la dang nguid tylli. Dei kumta, haleluya. Tang uwei. Amen. Tang shynta ka daw. Ba men ïeng beit thik kumto hi. Mar tang uwei. Amen. David tang uwei u maw. Katba u nang skill mo. Une u David tang uwei u maw. Amen. Ha ka por kaba u David u shad ïa uta u maw, u khlem lap ïohi u la da poi ka thnga. Tlang. Amen. La da poi ka thnga, ju ong de. Te ïa kren kai de shoh shi tlang de ka thnga phi. Hangne klap ïap kloi ki ong. Ngi ju siat ki sim mynshuwa ong. O, kiti ki ñiuh re kiti siat. Ta khlieh beit ma. Hajuh. Da na ka met te phi ïoh. Da ka daw David u target beit ïa ka khlieh. Haleluya. Tang shisien. Mar ba u David u kawang. Ka jingkawang David ha ka jingpynsleh jong U Blei. Mar ba u kawang tlam na ka shyllangmat ka jong une u Goliath bad hajuh khlem don wait. Namar kata ka wait ba u Saul u ai um treh, u la law, u la lait, u mareh, u use da ka atiar jong uto hi. Amen. Ko ki ba ïeit ka jong U Blei, da phi ong ba U Blei u don bad phi, um don Goliath ban ïeng pyrshah. Um don Goliath. Ka tiar kaba thaw pyrshah ïa phi, kata kan ïarap ïa phi ban pynïap. Amen. Ko u David u khlem don waitlam. Hynrei ka dei ka waitlam jong u Goliath da kato hi u khrai ka khlieh jong u. Kumba u expect ïa u ryndang shisha. Kiwei ki dang ïa beh u David bad ïa ka khlieh jong u Goliath. Haleluya. Une u Saul u la wan pynban ïa u mynsiem jong ka jingbishni. Kumno de u khynnah mynne da leit, da leit la jong man. Hynrei la dep. La jop. Goliath la ïap. Amen. Goliath jong nga jong phi mynta dei mano? Soitan dei u Soitan hi. Ki jingpang, ki jingduk, ki jingpynshoi ba bun jait ha ka jingim jong ngi, hato phi phet ïap? Ne phi ong, tang uwei u maw. Amen. Tang ba phi ngeit Jisu Khrist, maw kren ïa u Jisu Khrist. Haleluya. Tang ba phi ngeit ïa u Jisu Khrist. Tang shisien. Jisu ïap ha diengphna tang shisien. Ym dei, oh, shisien ïap kumto ym pat biang sa kumto, sa kumto tang shisien. La biang ïa ka pyrthei baroh kawei. Jingpang baroh la biang. Jingeh baroh la biang tang shisien ïap Jisu Khrist. Amen. Goliath, David u ïeng ha kane ka nongrim jong ka jingngeit. Blei lem bad ngi. Lada U Blei u don bad ngi, uei uban ïaleh ïa ka jingim jong ngi? Wat nym phet ïap, ko kiba ïeit ka jong U Blei. Ïeng. Ka Baibl, Jakob, Apostol Jakob u kren bad u ong kumne. Lynnong kaba 4 dkhot kaba 7. To phin ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap na phi. Hynrei ki bangeit Khristan kita, um pat leh ïa u Soitan, um tang khih ïa, ki la da phet da lade. Ha jaka ba kin dei ban ïeng pyrshah, phet u Soitan, phet tymmen ki bangeit. Lehraiñ. Amen. Lehraiñ. Ha ka jingshisha u Jisu u la jop ïa u Soitan. Amen. La dep sluit ïa ka bor ka jong u Soitan baroh. Dei tang ba phin ngeit ha ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Ki da don saw tylli ki point. Ngan pynkut noh hangne. Haba U Blei u don bad ngi, uei uban ïaleh ïa ka jingim jong ngi? Ïoh ki don ki Goliath ha kane ka janmiet. Phi ngeit ne em ba ha kane ka miet un ïap u Goliath? Phi ngeit ne em? Ha kane ka miet U Blei, kane ka janmiet, ki Goliath baroh kin ïap. Amen. Bad phin roi hapdeng jong ka jingeh. Immanuel. Lada U Blei lem bad ngi u don, ym don kawei ruh kaba ym lah bad U Blei. Ngan pynkut hangne. Don ka por sa ban bteng biang. Ki dang don sa ar tylli ki bynta na ka ktien jong U Blei kaba ngin kren. Hynrei ka por ka la ïaid. Phi sngewthuh marwei katba nang kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi kane ka por. Ki don ki Goliath kiba ïeng pyrshah. Ko ki khun ka jong U Blei, u David u ïeng bad u pynïap. Wat nym sngap haba phi shakri ïa U Blei. Wat nym sngap ïa kita kiba maham ïa phi. Amen. Da u David um sngap ïa ka jingong kita ki hynmen ka jong u, u khlem jop ïa u Goliath. Amen. Bad lada u David um jop u Goliath, kine ki Goliath, kine ki Philistia ki wan ban pynjot ïa kiei, ïa ki Israel baroh. Ko ki khun jong U Blei, phi dei ki David, ma phi marwei. Da phi ïeng ïaleh ma phi, im ki Israel, im kiba ha ïing jong phi. Da phi phet ïap ma phi, phi ruh phi rem, ba ha ïing ba sem phi ruh ki rem. Te ka daw ba ong, Trai, nga dei u David. Kam pher nga dei u khynnah, nga dei kynthei, nga dei shynrang. Donkam ban ïeng da ka jingngeit. Tang ki la mad ïa ka, tang ki la mad ïa ka, ki sngewthuh thikna. Ka